Explore Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kakenhuan ki Samla, dalam khamat tu Samla, Welkin stone Shadap. Hakalai pui trik naitung araja upon Rio, kelas dang biang, yaka jingyat denti, kapara je kerteng, walking with purpose, kapa chispa sanpau kilometer, da kapa bu akhamat yaka thong, ban penpriang yaka kubor, kapa Ïalap Pyrshah Droks. Hapreng ki kena Skul ki badan hapo ka jeli jong ka shnong Mawlai usamla Welkin ubay trailang baga dream ringkat katanat social welfare ulas dang ya ka jingyat kijan na ka shnong lumaw nei dakaba Rung ningkong ha 7 Heart Secondary School pa penkut pat Hasan Ray Higher Secondary School Mawlai nong lom pan Pyrshah ki kena Skul ya ka jingkta jong ki jingdi ki basniu pat pan penslur beken em ha ka jing em ka babha ka bakian ki jing sniu ki babun Concretization. An endurance activity with an awareness against drugs. Okay, so this is a very short program. We don't want to take much of your time. We have nothing to show. Right now you see we come here empty-handed. We just have a little bit of message to share with you. So the simple message first is say no to drugs. Any complication with that message? Any misunderstanding? Any one of you who don't understand what that means? Every one of you understand what does say no to drugs means? Louder. Yes. So drugs, not all drugs are bad, but the program, the campaign is we are against this drug abuse, the overuse of drugs, like addiction about drugs. So many of us, we use drugs daily because of our health. But when we use it, when we abuse the use of drugs, that is when it becomes bad. That's when it gets bad. So the simple message we want to tell you, say no to drugs. Okay. So whatever you do in your life, whatever you go through, we are not calling you to walk like us, to walk from one place to another place. We are telling you to do what you really want to do. There is a purpose in each and every one of us. We want you to walk towards that purpose. Some of you maybe wants to become doctors, engineers. That is good. That's not bad. Some of you may want to excel in sports. That is also a very good thing. Not everyone is the same. Okay. So some of you wants to be entrepreneur. Some of you wants to be businessman. You want to earn through passive income. Some of you want to do so many things. We are not here to tell you to do one thing and all of you to become robots doing one thing and only one function only. So we are calling you to do what your purpose is calling you. And whatever purpose you want in life, like the dream that you want in life, make sure that it is leading to a positive and productive outcome. Okay, so you understand positive productivity? So positive
positive means good, productivity means make something out of it that is productive. Okay. So the first message I just talked about is say no to drugs. The second message which I want to convey to you is that just because you say no to drugs doesn't mean it's okay that you can become a failure in life. Okay. So when you say no to drugs, it's a good thing, but it doesn't end there. You need to be more than just that. Saying no to drugs or being free from drugs is just the beginning. When you are free from drugs, you need to do something more. And more out of that is for you to really chase your dreams and for you to really chase your goals and to reach out to the limit to your community. So some people will come and tell you, later on in life you might go and you might find friends, you might find companies that will try to introduce you to drugs. So those kinds of people are not the people who think about you. There are many motives that they want you to do drugs. Some of them, they might be suffering from drugs and they don't want to see themselves suffer alone. They want all of you to suffer with them. Selfish people exist. And some people, they want to benefit from your suffering. Okay. Some people want you to use drugs, be addicted to it, and then they will sell you the drugs and you will give them the money and they don't care whether you are overdosed or whether you are addicted or whether you need it the whole day, whole night. They don't care about you. As long as they make money, they will keep providing you the drugs. And now, in the initial stage, they might give you at a cheaper price. Then later on, they will increase the price, giving some excuse. And later on, they might even charge the price 100 times more, 200 times more. You don't know. They don't care about you. Okay. So, but the people, I will ask you a question. The people who tells you not to do drugs, do you think they care about you or they care about themselves? Louder? About who? About you or them? About you. Why? Very hard question, huh? Why? Is because when someone tells you not to do drugs, they win nothing back. They don't get anything for telling you not to do drugs. When they come and tell you don't do drugs, they don't look in a way that they will win. They look in a way that they want you to win. Okay. So when they want you to win, they want you to win against drugs, they want you to win in life. So that is simply one of the best motive, the people who try to encourage you not to do drugs. Ketika program ko mentagsi ketika wakaton hi kumbangi jipelong but mentagsi ngim le syo ka ba jingai menu tengi la le na ki state ki district ma mentagsi kenti lingba ka jingsnok tilam ka dream me ghalia ngiyo pelong ya ka awareness program haki school tengi le ni sedang na do menstab haka school 700 high secondary school halumunai momentangi dan hani ha sunrise secondary school ban ay ka juhi ka awareness Pyrshah you drugs but ya ban banyala ban em ya kajik em ka balong ka basiso ho kanika wakathon tangya da ka kajat da ka jingthmu jingi ka bangin ya 4 kilometer haki laisngi da ka ne ka dikasi ka baningkong in Pyrshah banya 4 kilometer da ka sngi ka baar ka balai kan sedih hadian kamde lasai dangin sadang ya pendek yang sedang kram bagi sekolah lada ki pedang in sa Leit sakiwi ki sekolah sa syakiwi pakitan nomor mentang iwan hakatan Mawlai hadian ngila boleh sya Pyrshah ngila boleh syakitan sa lain kra sisi ban le ka ju hi ka program kini ki bayawan lam nga ki de ki perlok sudahi te ki dan na ki tan bo fer ki dan na west jantia na west khasi hills na eastern west na east ru ki dan ki de be ki perlok ki ba ni akedu haga je pulelang but ni nga khon nga wer ki ba ngin yele yakini ka wakathon but ki kiru kila pedang yang kata jikar but ki la wan ban ya snok ti ha ban ka response ka bangyo ta ka kamre ka ba jau hanre ka devi ka ba ni kaman hi hanre ompat baro ba kin laj ha ka tu ka por ka bagi ni laj kan ta ki school wala da ki mlaj maknaru ngin da panbon ki bangin bu ki poster ba long anti drugs tu pat ki pedang ba kata da ki la ban aya ka por bangin long awareness ki pedang bangin long work awareness kani ka awareness ka
kalong ngimla ban thau hadu kanu ka Ïalap henry ka jingkerman kalong ba haba kidon ki brio sha ki kendong kin short ki ba yalam ye ki khna samla jungi bakin shim yu drugs bakin le kini ki jingmin basneu ngi shukwa balon tangkum ka jingmi bujli par na bentak bo bahangi ko ban le chiki school chiki khna samla bangin oi ki ba ka jingem bad drugs kam de ka ba kumba ki ong ki bro ka ba enjoy henry ka jingem bad drugs ka jing jinjar te nak liang jungi ni pershang bangin penso thu iki nomor ba ni i bakri ka de sha koi naka jing kerni koi naka jing ya ka ba ka jai bener jungi ka sha ha ke jing smo jonga ka bening kong e ngi smo ban ai ngu e kini ki samla ki bra pelat por khnang ha ke ni ka por ka bang yo I ka long ka ba e shisha bangin lap ba ki khna samla jungi menta ken pelat por khnang ba they'll take the initiative but in eye awareness khamta most of them menta ki la long ki bun kam be hala ki jong ki entertainments kuman chu ong henry nalo jong ka taru kini ki khna samla ki shimya ka por jong ki bekin kumbaki ong kini ka walk han ka bakile nya kui ka school ban pinso thu iki khna khamtam ha kini por mentang iba wat mangi ha school ru ni shem jing e bhala da kam dei ke jing e tri lang jong ka school but ki ki pa henry habang yo kum kini ki awareness program kaba kiwan I po school ni small sha kalong ke jingmen toy kaba shibuan kaba ngiyo kaba teng ha ke jinglong ni kai jung ni gadon ko por bangim la bandon ki special classes bang itu so thu ki khna ya kini ki kinja jingdi ni ki jingbam kabara ban effect ki umdi tang ha ka kwat ka khya hinde ka effect ki ha ki jing puli jong ki ru bangila ba teng kimla ban le ba ki jing puli jong ki kadai ba kila ngam ha kini ki ho ha ki jing snow jong ki snow ban la da ki shim kini jingbam kinla ban light na kita ki jing khusla ya ka liang ka yeng ka sem ne jing puli henry ha ki jing long na kin sung thu ba ka kta shibun te ha bangi yo kum kini ki program nila pa bon na ki khna school ka kham pu sung thu ye ki ka kham yarap ye ki ba kum nu kin le la don ba bapin shoye ki bakin shim ye kini ki jing bam ne ha ki jing lok ka jing long khna ki la ban lab ki jing e teng ka bangi kum kini kai ngem te personally ka la ban long na ka liang ka yeng ka sem ne ka la ban long na ka nu ka liang jong ki te habang idon kum kini ki awareness pede ka pelong ye ki ba kin long ki ba husiar ba kinum ngam hakini ki kaba kala ban kta ya ka jing im jong ki hadian habut namar bangila don community program kala penong no kumba ni pin pet iki khmat jong ki shwa bakin boy shakata ka phang te ngasmo kum kino kai ngi don kam ba kum ka school hi bro ko we ni de songo bangi smau sha kadik ki kalat kaba ni kloy ban pedang na kaliang ka school da kum kini ki awareness program ka wan hapo ki school but ngilap ba kani ka program kalong shisha ka budon kam e kha kini ki pormen ta ba ki khna samla jungi khamtam kuma shlong haki snem ki blood dep ngilap ba drugs kam ju kham don kam long ka bakni rementa padeng ngilap hakani hakini ki sngi bangi ementa ngilap ki drugs menta kila long sha ki we ki ba kirli ba hakini khna samla jungi lei bon ki ni lap ki dan ki high school dropouts namar de na ka ba kimla shoban focus ha ki jing puri jung ki re ki la ngam ma kimne ki kum kini ki jing ba te ni so sha man ai ngo ya kini ki youth jung ni ki la la shaban ai te sai sien ngadu ho bakanang don hi kum kini kumangila judan hi ki snem ki bla dep ki judan hi ki awareness te ngiju yai pedang so bha hiru na kalyang jung school bala da ki one kum kini ki awareness program ni kloy ban plat or ban pedang ye ki khamtam hoj kum school ni bon kam ni don kam ban ran ki classes jungi henry ni don kam ru ban in part ki khna ki moral ethics as well as ye kini ki judging bam bakin num dei ban kloy ban pedang ha jing im bi jong ki
Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jala ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinre ka jingmi cha bo ka ya pher de na kata ka daw kini artli ki jala menta kis dang pen khre banthaw ya ka joint action plan